Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingeki kisamla pule ka North Eastern Hills University Students Union bat ka Khasi Students Union Nehu unit menta kasi ka shpotre unai wing araja apusan kalakut hadin bana kalyang upro VC bat u registrar ki lapha yagajing tho ban pha sange no yagajing ilang sha nong ba Delhi kaban salong kle da u pro P Shukla ha ka khat sautre unai wing araja apusan ki samla pule hadin ba kimpat shai ha ka bayde bat kani ka jingelang kabala khot da u vice chancellor kilami biang ban panlong ka jingekhi ha ICSSR NERC Nehu ban pan jingshai na upro VC ban kali baha kanu karukom kani ka jingelang lakhot na kalyang upro VC uloong ba kalakhot ka ministry henre ka de lingba ka jingkren lingba ka phun ki samla pule kimpediang bat kalami ka thmaktin u president ka KSU Nehu unit uba Robin Nongrem ulay thu ba ya ka te ka jingelang lapin sange no hadin ba ki samla kidang bateng ya ka jingekhi bat na kalyang upro VC bat u registrar kila Aisendon ka jingtho balapin sange ya ka jingelang Kaguteng kejonga kadi Ruben Nongrem ngadi na di Department of Education ngadi Presiden juga ngadi Presiden juga KSU Nehu unit juga sampai terikam arjar absan arjar penriu de kumbapi layu ihi ba kajing iki jongi kelas sedang nadu ngisni habai de ba katuga notification bala pelaj da registrar ling ba kajing ai permission polisi habai de ba katuga executive committee ke badi ke ba sispa kena pulai ke ba kitemu ban pulang teh apa nong ba Delhi di nyilapoi syaga bekut nomor ba kini ganti ke pemerintah nakaliang provisi dekat registrar gila ai ni kata ka city dan ni kata ka notification ke ba pelaj ba ya kani ka executive committee ke ban pelong apa nong ba Delhi ha kani khat sau tarik jong ni benai pemerintah kin pensange no te ngisngo ban ai kuble sibun i pa ki para samla puli ha kani skol ba ki ba don kata ka jingi teli ki bala ai keti kemon kadiang apa ka gunu kopor ba ka union hi gadon kam harangkat kene husu te ngaskwa ban pergan mau khendiat ba habide ba ka jing perlong ye kene jing ki jongi kadi be lengba ba profesor umdor hi wong hi dalade ba hak tuksingi bang ilek kata kani ka sautrik jong ini benai pemerintah dili gundu yu nim simlara gi media ndri ka ba karai ka bang iyo na profesor umdor kalong baik ba ngihi na kaliang juga university ngemla ban isu kinu notification henry ka basngulungo kalong ba ka notification ni kami napo university habai dei berkata ka isi ka executive committee bat kumjuru haba ki di notify mentah du bangi haban wara ya baro ki samla pule jongan school ba akan klimat ka mentaru dei na ka university hi ka ba ai ya kata ka notification kai ka ba pensngulungo susu kalong ni ba hot nistu ba ka kai ka ba jia po ka university jongi ka dei ling ba ka jingi le kai jong ki katuan ni ki briu ki bakwan mentoi simet ki ba kwa ban hiar susu ya kerdan jong ke university siapo tingis ngo banong ba kei ke bangi sembat kei ke bangi lap nyimla ban priang ban nyinum priang hiru ban nginyai yele namanta ka hok jong ke school ba hi berwei kanang ba school ba hi kan kiu kam sejrong te kumjuru si bentang su banong ba ketu sengi i profesor rumdor ke baburom yongi khangno ke university namar balai ba ngisungthu ba ngimla ban pengit ya usukla Mereka ke bas ngulungo susu kolong ba menen ke janmit ngiyok man ya ka city nei profesor umdor yong ba sungo ba plino ya ka university ya ka administration block te ke ba ni yo sungo kolong ke ba kamlingo susu nomar balai ba ipa hiban khang mentai ipa hiban ple te ngisngo ba ka don ke air ke silindat nomar ba hagini singi baladap kumbang itip i baro pagdai singi ki babun ki singi suti nadu ka singi ba balang terter hadu singi thodieng te ngisngo banong ba nakaliang jongi kaseng harangkat kani husu bat kumjuru ke jingi karsian jong ki baro ki samla puli ki badan ngani school ba nginong ba nang ni sekmaru ngin pen i ba ngidon gabor omdei tang maki ki badon bor ki balaban penyat ling ba ki jing tho jing tar ngi pen i yak ta jingi teli kum ki samla puli kani school ba haba ka liang kano siliang ngiru kum kaseng rangkat ka ni husu ngin le yak badon kam kanang ba kum kini jing ja kinu mara su apok school ba jongi hendri kin mara de ki weipat ki balaban wara jing mutoi ke school ba bat kam juru ban wara ke jing hun ya ki samla pule jong school ba bat kham tam ban kentiu ka school ba hi kham sejrong tin pik na ke da go ba pelong ni pi ka student union ba samla pule ba phin pediang ya kane ka meeting ba ka ban salong khasau tre ka de hi katkum kan notification bala pelaj na Ministry of Education haus nam arjar arsau arfau tarek dengan maklau benai bapra
te ngin sa IP ya kata ka notification ngin sa IP ba i press bro ngila da yo syai bat la tho syai yang tu ba nakaliang ka ministry to ong ba ki Central University kila ban pelong ki EC meeting within the campus ka bomod hapo campus te henry ka basungo lingo bat ka basungo phala bat balay ba ya ki EC jong ka nihu ko ba ka campus ka don ba he kat kani ngidon sibun ki office ngidon sibun ki guest house bala ban pelong ki EC henry balay ban hap bandara sendon sadu sa Delhi te katai ka ba pen sungo lingo susu nomor ba kai ka ba sungo kia ka ba nakaliang jong ka union bat ka ni husu ni yang heng ni kalong bet ba habang ni don kam hapo university ni ju sungo no kapor ba nakaliang i provisi juut ba ngim don fon wat ya ka inter college cricket tournament ru lahaban pensange nomor balai bang ngim don fon te nai kata ka fon kami habai dei bat kani ka jing pha ikini ki delegation nam ta ka isi hakani khat sau trek atau PI na mang ni pada bawa tu sekolah udeng bolong visi dan mentah po university dan tom di uni waktu cebi gini ya kata tingi ngimla banong ye ring su tho i ki don ka to ni ki jing le kai apa deng gini ki ba pen long yi kena puli tangkum ki tiar lani kila ban su thu ingi ba let's say la rangi penbet ikini ki samla pule da kanu kelenti kila ndre namar na kudu kasngi ban kong hi ngala debio ya keren bari profesor ndor dan du ibasimti ya kani ka suki kum provisi yong bangin ya trelang ban ni indai kata ti kamon namta ki kena pule kani skol ba ndre ka ba kai ka ba nisngo ban ong ba hakani klimat ba ka jingmi jong kata ka sithi lani ka jing pha ya kata ka notification yong ba kawan na ministry ndre ka ba sungulungo ba kumnu kat na ministry ru ka ay ka jing tho sya i profesor ndor ibade i provisi berom jangan ni skol ba lingba ka phone call tingis ngo banong ba lingba ka phone call hakini ka juk pamata ngimla ban priang nomor ka ministry hi kan pha da ka tho but iru i pha da ka tho su registrar lada dei ba nakaliang ka ministry ka pha da ka lingba ka telefon tingis ngo banong ba i profesor umdor ide ban ong ya registrar ba kondok ya kata ba pha ya notification syaki isi membar baro lingba ka telefon lingba ka sithi tingis ngo ba kani kamlong kalong ka ba kabam don jengmut hiru nabenta jongi kisamla pule ba nabenta jong ka school ba nabenta jengbit jumbiang jong school ba hibur kowe hatulah di notify na pada kan notification hoy hakani khilem marba mentai profesor imdor rengkat registrar kila aingi ka taka notification ba kila ada revoke ya kani ka isi ke ban long hak khat sau trek jong penai nai wing arjar arpsan hang te nong ba Delhi ban kli da profesor Shukla ubri bisi jong ka nihu tekai ka dukidon ko kubor ban ong yo profesor ya profesor Shukla ba di ba khubor ka basai ngi ko ban ong ba ka jing sha isi tom gi jongi hagi tu gi khat rius ngi ka jing ki jongi ka sha than jongi kam dei ka badang tang sipang ri khan rius ngi ngila hab ban du thia du dam bat kum juru hadu kana clip mat ka deling ba jong profesor Shukla ubala wara gi jing apo ka skul ba tingis ngo ban ong ba sa sikintin ba dalele ru nginum ailat bangin aili ba profesor Shukla un khurwat chabi ya kinu ki profesor leni kinu hikai leni kinu ki staff ki badon hapo kan skol ba bakin long tang kita ki nong yarap jongu ndringin ong dak basai ba ngihi nginum ailat bat ngin yai persang la ibor beret ban tre sitom bat ban wara ka jing sok hapo skol ba ndre bangin kan tai si sendon ni ka jing don kiti jong uni profesor Shukla